la pdiang sngewbha bad kiba la lah ban pynlong ïa kane ka jingïalang pynshai paidbah hangne ha Ïew Dongki Ingding ha kane ka sngi kaba mynta. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa kine ki riew rangbah kiba la ïawan lang nangtei na Mairang, kumjuh ruh nangne na Nongkhlaw bad nangne na ki area Dongki Ingding, kiba la ïalah ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka por ba mynta. Ka la long ka jingshngaiñ bad ka jingai mynsiem ïa ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa phi kum ki paidbah nongshong shnong jong ka Dongki Ingding bad ki shnong kiba marjan, ki nongshong ïew, ki nongshong hat, ki nongwan thied jingthied, ki nongwan siew wan tna. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa phi naduh ki longkmie ki longkpa, ki samla bad naduh ki hep ki barit kiba la ïalah ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka lympung ha kane ka por kaba mynta. Bad kumjuh ruh na ka bynta jong phi kiba don ha ki ïing ki sem, ki dukan bad ki kam ki jam ki jong phi kibym lah ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka lympung. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa phi baroh ha kane ka por kaba mynta. Bad nga da kyrpad ruh ha kajuh ka por ba phin sngewbha ban pyllait por shiphang ban sngap ïa ka jingpynshai ka jingkren kiba ma ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi don ban pynshai sha phi kum ki nongshong shnong. Ki paralok ba ïeit jong nga, nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh kaba khraw ka jong nga ïa U Blei uba la don ryngkat, uba la kyrkhu bad uba la btin lynti ïa ka jingim jong nga ha ki por baroh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, haba ngi rung na kawei ka shnong sha kawei pat ban pynshai sha ki paidbah ïa ka nongrim jong ka party bad ïa ki jingangnud kiba ngi don na ka bynta ban pynkylla dur ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa ka party baroh kawei bad ïa ka jingshaniah ka la ibit ban jied ïa nga ba ngan long u candidate na ka bynta kane ka MDC election jong kane ka snem 2025. Bad ma nga ruh kum u samla rangbah nga la shim ïa kane da ka rai rangbah, da ka jingsngewkhia bad da ka jingkitkhlieh ban ïa kit lem ïa ka lyngkor jong ka dong ka thaiñ ka Mairang constituency bad ïa ka lyngkor jong ka jaitbynriew baroh kawei. Nga shu kwah ban pynithuh ïa lade sha phi kum ki nongshong shnong. Hooid, lehse don na pdeng jong phi kiba la ithuh khmat bad kiba la tip ruh ïa nga da ka kyrteng. Ki don ruh na pdeng jong phi kiba bun kibym pat shym la ithuh ïa nga. Ka kyrteng jong nga ka long Bah John Jeffrey Basaiawmoit. Nga dei u trai shnong nangtei na Mairang Mission. La pun la kha, la pynheh pynsan ïa nga ha katei ka shnong Mairang Mission. Bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta nga dang dei hi u trai shnong uba pura jong ka shnong Mairang Mission. Nga ngeit skhem ba kata ka jingpynithuh ka la biang ïa kane kaba mynta. Ngin sa nang ithuh kham bha nangne shakhmat hadien ba ngi la pyntylun ïa ki kam kiba bun ryngkat bad phi kum ki paidbah nongshong shnong. Ki paidbah ba ïeit jong nga, kane ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga kum u samla rangbah ba ngan ïashim bynta ha ka kam saiñ hima sima. Ngam pat ju don bynta bad kano kano ka seng saiñ pyrthei kaba la synshar ïa kane ka jylla jong ngi ha kine ki phew snem kiba la leit noh. Ka daw ka long ba ngam shym la ïohi ba lyngba jong kine ki seng saiñ pyrthei kiba la synshar ïa kane ka ri bad ka jylla kaba ïeit jong ngi ha kine ki phew snem kiba la leit noh, ngam ïohi ba lyngba jong kita ki seng saiñ pyrthei kan i don jingkyrmen ïa ka lawei jong kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ka la pynlong ïa nga ba ngam ju kwah ban ïadon bynta bad kita ki seng saiñ pyrthei kiba nga lah ban ong ha kane ka por da ka ktien kaba kham khor, ki seng saiñ pyrthei kiba la shukor, kiba la thok bad kiba la ïehnoh ïa ngi kum ki paidbah. Ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi la ailad ïa ki seng saiñ pyrthei kiba bun jait kiba la synshar ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi lada ki phew tylli ki snem. Hynrei nga ong ïa phi ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kumba ka long mynta la tip ïa ka jylla jong ngi kum kawei na pdeng ki jylla kiba duk tam ha ri India. Ngi don shibun ki lad ki lynti ba ngin kyntiew ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei namar ba ngim ïoh ïa ki nongsynshar kiba hok, namar ba ngim ïoh ïa ki nongsynshar kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ka jylla jong ngi ka dei kawei na pdeng ki jylla kiba duk tam ha ri India. Ym dei ba nga shu batai stad ma nga, hynrei kita ki stad wad bniah kiba la wad bniah bad kiba la lop ba ka jylla Meghalaya ka dei kawei na pdeng ki jylla kiba duk tam bad kam dei tang ba ka duk, ka jylla jong ngi ka dei ka jylla kaba dap ram. La shim ïa kata ka ram ha ka kyrteng jong ki kam pynroi kiba pher bapher da ki phew hajar klur. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ka long kaei kaei kaba sngewsih, ngim shym la ïohi ba kata ka ram kaba ka sorkar ka la shim kan pynmyntoi ïa ngi kum ki paidbah nongshong shnong, lane ba kata ka ram kaba ka sorkar ka la shim kan wan phai sha ngi kum ki shnong ki thaw ha ki dur jong ki kam pynroi kiba pher bapher. Hynrei kata ka ram ba ka sorkar ka la shim ka la long pynban tang ka jingpynmyntoi na ka bynta jong kita ki nongsynshar bad ki briew kiba don ka jingïadei kaba jan, kiba don ha syndah jong ki, kiba ngi khot kita ki high level. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kum ka jylla kaba 600, U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ka jylla jong ngi. Haba ngi peit ïa ka jingdon jingem ha kane ka mariang, ki dieng ki siej kiba rem dor, ki soh ki bai kiba mih na kane ka jylla jong ngi, ki long kiba bha bad kiba rem dor, kiba ngi lah ban shalan shabar jong ka ri India ruh, kiba long ka jingkyrkhu ïa ngi kum ki nongrep. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi don ruh ïa ki mar poh khyndew kiba rem dor, kiba ha ka jingshisha lada ngi pyndonkam hok ïa kata ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, kam jin da la long ka jingmyntoi ïa ngi kum ki paidbah nongshong shnong. Hynrei kumba ka long mynta, hadien ba kita ki aiñ kiba khlaiñ jong ka sorkar India ki la wan ban tuklar ïa kane ka jylla jong ngi, la khang noh ïa ka jingpom dieng ha ka snem 1996, la khang noh ïa ka jingtih dewïong ha ka snem 2014. Bad ha kine ki khyndiat snem kiba la leit, la khang noh wat ïa ka jingtih maw tih shyiap. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kane ka la pynduh long ïa ngi kum ki paidbah nongshong shnong kiba ngi ju mlien ban trei na kine ki kam, kiba ngi ïoh ja na kine ki jait kam. Hynrei ki paidbah ba ïeit, ka long kaei kaei kaba sngewsih. Tang kita kiba don ha ka bor, tang kiba ki don ki jingïadei bad kita ki nongsynshar kiba don ha ka bor, kiba lah ban trei ïa kita ki kam ki jam kiba ka sorkar India ka la khang. Ki paidbah ba ïeit jong nga, ka jingduk ka ban ïa ka jylla kaba ïeit jong ngi, ïa ki longïing longsem. Bad ngan ong ïa phi, ki don ki longïing longsem kiba wat tang ka bam ba kin bam shisien ha ka shisngi ruh ka la long kaba eh. Ki paidbah, ki ud ki ïam man la ka sngi, ki ïakynduh shibun ki jingeh, kam dei tang ka jingduk. Kiwei kiwei pat ki samla jong ngi ki sakma namar kim don ïa ki kam ki jam ba kin trei. Ka sorkar kam lah ban thaw lad ïa ki khun samla jong ngi ban ai kam ban ai jam, lane ban kyntiew ïa ki ïew ki hat ban ïarap ïa ki nongrep. Bad kumta ter ter, ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kumba ka long mynta, ka jylla bad ka ri kaba ïeit jong ngi ka la don hapdeng jong ka jingma. Bad haba ngi peit, ka la dih, ka la iduh jingkyrmen. Hynrei ngan ong ïa phi, don bok, don bok ba ngi dang don ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba la len ïa lade na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew, kiba la mih ban ïakhun ryngkat bad phi ki paidbah ïa kita ki jingeh ba ki paidbah nongshong shnong ki mad, ban kyntiew ïa kane ka jaitbynriew jong ngi sa shisien ba kan ai jingkyrmen ïa ki nongshong shnong. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi dang long ka jylla kaba dang don bok tam ha kine ki khyndiat snem ba ka mih ka Voice of the People Party. Lada kam don ka Voice of the People Party ha kine ki snem, ha kine ki khyndiat snem, ngan ong ïa phi, kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew jong ngi ngim tip shuh. Hynrei ngi dang long ka jylla kaba don bok. U Blei u ai ïa ngi ïa kane ka lad sa shisien pat kum ka jylla ba ngin nang lait im. Ngi la duwai, ngi la ïam, ngi la ud, baroh shi katta U Blei u jubab ïa kane ka jylla ka jong ngi. U Blei u jubab ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka Voice of the People Party ka wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka synshar ka khadar. Ngi ïeng halor ka nongrim kaba skhem, ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba, bad ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Ngi hikai ïa u paidbah ïa kata ka lynti. Ngim kwah ban ïalam bakla ïa ki paidbah, ngim kwah ban pynthame ïa ki paidbah, ngim kwah ban pynbieit ïa ki paidbah. Ngi hikai ïa u paidbah ïa ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha, ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba. Dei sa tang da kata ka lynti kaba dang don jingkyrmen ïa kane ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kaei kaba ma phi phi la sakhi ïa ka jinglong jingman ha kine ki phew snem kiba la leit noh? Ka jinglong jingman ha ki por election kaba la i ma haduh katta katta. Kiwei ki seng saiñ pyrthei kiba ngi la ai lad ban synshar ïa kane ka ri bad ka jylla kaba ïeit jong ngi, ki la pynlong ïa kane ka por election lane ïa ka jingjied nongmihkhmat tang kum ka kam ïalehkai. Ki la pynlong tamasa ïa kane ka kam, ki la pynlong kam kai ïa kane ka kam, bad ki la pynlong ïa ngi kum ki paidbah tang kum kita ki mar ki mata kiba tad, kiba ki lah ban pyndonkam ha ka por election. Kaei kaba phi phi ïohi ha ka por election? La pynlong ïa ka por election kum ka tamasa shisien ha ka 5 snem. Dei tang ha shuwa jong ka election ba ki don kita ki jingbuh mawnongrim ban shna surok, ban shna pung um bad kumta ter ter. Dei tang ha ka por election ki don kita ki jingpynlehkai sports ïa ki khun samla. Dei tang ha ka por election ki don ki jingpynbyrngia, ki jingpynkmen ïa ki khun samla ha kiba bun rukom. Bad kaba sngewsih shuh shuh nalor kata ka long ba ha ka por election ka don ka jingïapait ïapra ha ki nongïing nongsem, ka don ka jingïapait ïapra ha ki shnong ki thaw, bad wat ha ki balang Khristan ruh. Ka long kaei kaei kaba sngewsih bad ka jingduh jingkyrmen ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki khun samla ki ngop ha ki jingsniew kiba bun jait ha ka por election. Namar kine kiwei ki seng saiñ pyrthei ki la pynlong ïa kane kum ka kam kai. Ki la pisa bam ei, ki la ai umphniang kali ei, ki la ai pisa ei, bad ki la ai kiad ei ïa ki briew bad ki khun samla ha ka jingshisha. Haba ha ka jingshisha kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, kim dei ban shim da kata ka sienjam ban ïalam ïa u paidbah. Hynrei ngi ong ïa phi, ki pynthame bad ki ïalam bakla ïa u paidbah, ba u paidbah un kheiñ ka jingmut jingpyrkhat. Haba u shim ïa ka rai, un rai da kano kano ka rai kaba lehse un ym lah ban pyrkhat na lade. Hynrei da ka jingshongshit, ko ki paidbah jong nga, ka Voice of the People Party kam kwah ban pynlong kam kai ïa kane ka kam. Kane ka dei ka kam kaba kyntang, kane ka dei ka kam kaba shisha, kaba ma ngi kum ki nongshong shnong ngi donkam ban shim ïa ka jingkitkhlieh, ngi donkam ban da ïathir, ngi donkam ban da ïapuson, ngi donkam ban da ïathaw ïawoh hashwa ba ngin shim ïa ka rai ban jied ïa kita ki nongsynshar, ki nongmihkhmat ki jong ngi. Hynrei ko ki paidbah jong nga, ka long kaba sngewsih haba ngi kyrteng ïa kita ki jinglong jingman. Ki don ki longkmie longkpa kiba ïathuh khana ïa ngi, ki ong ba ki khun jong ngi ha ka por election kim ju poi ïing. Ki jah da ki taïew, ki jah da ki bnai na ïing, ki rah ïa ka kali na ïing. O, ngi tip na ki briew ba ki khun jong ngi ki ïa buaid, ki ïa thiah surok, ki ïa shad, ki ïa masti, ym ju tip miet, ym ju tip sngi, kim ju poi ïing. Bad kaba sngewsih ka long, ynda haba ki la wan phai pat sha ïing hadien jong kata ka election, ka kali kaba ki rah na ïing ka la pra phom. Ki la ïa kyrñiam, ki la ïa shad. Haba ngi peit ïa kato ka jinglong jingman, ka la i sait met ïa kane ka ri bad ka jylla kaba ïeit jong ngi, ka la i duh jingkyrmen haduh katta katta. Ko ki paidbah jong nga, ka Voice of the People Party ka wan sha phi kum ki paidbah, ym tang na ka bynta ban khroh vote lane ban pynthame ïa ki jingmut jingpyrkhat lane ban ïalam bakla ïa phi kum ki paidbah. Hynrei ngi wan ban hikai ïa phi kum ki paidbah nongshong shnong ba phin sngewthuh ïa ka jinglaitluid ka jong phi, ïa ka bor ka jong phi, ba ka sorkar India ka la pynkup bor ïa phi kum ki nongshong shnong kiba laitluid ban jied ïa ki nongmihkhmat, ki nongsynshar katkum ka jingsngewthuh, ka jingstad ka jong phi. Ko ki paidbah jong nga, namar kata ngi wan ha kane ka khyndiat kaba mynta ruh ban hikai ïa phi kum ki nongshong shnong ban pynshai ha ki jingmut jingpyrkhat jong phi ba kin long ki ban ïatei na ka bynta jong phi kumno ba phin jied ïa kita ki nongmihkhmat ki jong phi. Ki paidbah jong nga, la ki phew tylli ki snem ngi la ailad ïa ki seng saiñ pyrthei kiba bun jait ba kin synshar ha ka District Council ruh. Ka District Council ka dei ka state kaban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei kine ki nongsynshar kiba ngi la ailad ba kin don ha ka District Council, o, ki la ïa bun kam pynban tang na ka bynta ka jingmyntoi ïa lade shimet bad ïa kita ki briew kiba don ha syndah jong ki. Ka don ka kyndrum kyndram kaba shyrkhei ha ka District Council. Haba ngi peit ïa ka jingpyndonkam bakla ïa ka pisa ha ka jingshisha, kata ka khajna kaba ka District Council ka la lum na ngi, ka khajna kaba ka District Council ka la lum na ki ïew ki hat na ngi kum ki nongshong shnong, ka dei ban wan phai pat sha ngi ha ki dur jong ki kam pynroi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba la pyndonkam bakla ïa kata ka pisa jong ka District Council da ki phew klur bad da ki spah klur. Bad kam dei tang kata, ka don ka jingkyndrum kyndram kaba shyrkhei ha ka rukom thungkam thungjam. Ha kine ki khyndiat bnai kiba leit noh ngi ïohi ïa ka jingpaw pyrthei jong ka kyndrum kyndram ha ka District Council. Ka don ka kyndrum kyndram ha ka thungkam thungjam. Ngam pat ju ïohsngew ha ka rta jong nga ba ka District Council kan ai jingpyntip paidbah lane kan khot application ïa kita ki kam kiba lait. Hynrei la shu thung kumto tang ïa kita ki briew kiba don ka jingïadei ha syndah bad kita ki nongsynshar kiba don ha ka District Council. Kane ruh ka la long ka jingduhnong ïa ki khun samla. Bad kam dei tang kata, la shu thung lymmuh lymmain ïa kita ki nongtrei ha ka District Council. Ki don lei lei ki nongtrei kiba wat tang ïa ka kam ba kin trei ruh kim don shuh. La bun sa u nongtrei ïa ka kam. Bad kata ruh ka dei ka jingpynsyrwakai ïa ka pisa ka jong u paidbah. O ki paidbah jong nga, haba ngi peit ha kiba bun ki liang ha ka synshar khadar ka jylla jong ngi, ngi la ïduh jingkyrmen, ngi la donkam kyrkieh namar kata kum ka jaitbynriew ba ngin kyndit bynriew noh hapoh jong ka jingïalam jong ka Voice of the People Party. Ngi donkam ban ïoh ïa ki nongïalam, ki nongmihkhmat, ki nongsynshar kiba hok, kiba leit ha District Council ban ïakhun, ban ïaksaid, ban pynskhem, ban pynkhlaiñ ïa kita ki aiñ kiba don ha District Council, khnang ba kin lah ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba kyrpang, ka jaitbynriew kaba rit paid. Ko ki paidbah jong nga, lada kam don ka Voice of the People Party, Lada ma ngi kum ki paidbah ngim ïakhih ha kane ka kynti kaba mynta, ngim tip sa ki aiñ kiba kumno ba ka sorkar India kan wan ban tuklar ha kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Lehse da kiwei pat ki aiñ kiban ai laitluid ïa kita ki jaitbynriew kiba heh paid ba kin wan buhai shnong ha kane ka shnong ka jong nga jong phi. Bad lada ka long kumta ngan ong ïa phi, ka jaitbynriew jong ngi shi khyllipmat ka la jah. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ka la dei ka por ïa ngi ba ngin kyndit bynriew noh kum ka jaitbynriew kumba ka long mynta. Phi ïohi kylleng jong kane ka ri Khasi bad Jaiñtia kaba ïeit jong ngi, u paidbah u la shaniah sa tang ha ka Voice of the People Party. U paidbah u la kwah ïa ka jingkylla ha kane ka synshar khadar, kane ka ri kaba ïeit jong ngi. U paidbah u la ngiah, u la kdang ïa kine ki political party kiba pher kiba pher kiba la synshar ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ki la shukor ïa u paidbah, ki la pynlong ïa u paidbah tang kum ki martat kiba lah ban pyndonkam ha ka por election. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, na ka liang jong ka Voice of the People Party ngim don dor ba ngi lah ban pynshong dor ïa ka jingkordor ka jong phi kum ki nongshong shnong, kum ki briew kiba kordor ha khmat jong U Blei. Ma nga ma phi ngi long ki jingthaw kiba kordor ha khmat jong U Blei. Ym don sbai rupa ba lah ban thied ïa ka jingkordor ka jong phi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ha kane ka kynti kaba mynta, wat nym shah pynthame, wat nym shah ïalam bakla. Kynmaw, kan ym don kano kano ka bor kaba lah ban thied, kaba lah ban pynthame, kaba lah ban ïalam bakla, lane kaba lah ban teh mraw ïa phi kum ki nongshong shnong. Phi long ki nongshong shnong kiba laitluid. Phi lah ban jied da ka jingsngewbit ka jong phi ïa kita ki nongmihkhmat kiba long ki nongsynshar jong phi ha ka District Council. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ma ngi ruh na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi wan hangne ym ban kular ïa phi ïa ka bneng ïa ka khyndew lane ïa ka ksiar ïa ka rupa. Ngim kular ïa phi ïa kaba ngim leh. Kaei kaba ngi lah ban kular ha khmat jong phi, kaei kaba ngi nud ban kular ha khmat jong phi, ka long ba lada phi jied ïa ngi ba ngin long ki shakri jong phi, lada phi jied ïa ngi ba ngin long ki nongïalam jong phi, ngin trei hok, ngin trei shitom ïa kata ka kamram kaba ma phi phi la pynshet ha ki tyrpeng ki jong ngi. Kynmaw ko ki paidbah nongshong shnong, ka thma ka don ha khmat jong ngi. Haba ma ngi ngi ïohi ïa kita ki jingeh, haba ma ngi ngi ïohi ïa kita ki jingïaleh kiba ki paidbah ki excite ha ka jingim ki jong ki kaba man la ka sngi, ngim lah ban shu shong kli kti ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngim hun ban shu sngap da ki shkor ki jong ngi bad ngim lah ruh ban ïarap ïa kita ki jingeh jong ki paidbah. Ngi sngewthuh ba dei tang lyngba jong ka synshar ka khadar. Dei namar kata ka daw ngi la mih na la ki jong ki ïing ki sem ban ïa kit lane ïa ka lyngkor jong ka jaitbynriew, ban ïakhun ïa ka jingeh ryngkat bad phi kum ki paidbah. Haba ngi ïohi kita ki jingeh, ngi mih ban ïawer ïa phi kum ki paidbah, ngi ong ïa, ïa ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ïa ngin ïa mih, ïa ngin ïa mih mynta sha ka madan thma ban ïakhun ïa kita ki jingeh kiba ngi kynduh ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Ngin long ma ngi ki kapten, ngin long ma ngi ki nongïalam, phin ai ma phi ka jingkyrshan ïa ngi nadien. Kynmaw ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ka thma jong ngi kam long pyrshah ïa kano kano ka seng saiñ pyrthei. Ngim ïaleh thma pyrshah ïa kano kano ka seng saiñ pyrthei. Ngim ïaleh thma pyrshah ïa uno uno u briew. Ka thma jong ngi ka long pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka jingshah leh shiliang, pyrshah ïa ka jingshah khñiot beiñ, pyrshah ïa ki jingeh kiba bun jait kiba ki paidbah nongshong shnong ki mad, pyrshah ïa ki jingsniew kiba la hiar thma ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kiba la rung ha ki tyngkong ïing ki jong nga ki jong phi. Kynmaw ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kata ka dei ka thma ka jong u paidbah. Bad ha kane ka kynti kaba mynta, ka jingïaleh ka long kaba shai, ka jingïaleh ka long pyrshah kita ki heh, kita ki nongsynshar heh spah kiba don bor bad ma phi kum ki paidbah kiba rit kiba ria hapoh jong ka jingïalam jong ka Voice of the People Party. Namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kyndit bynriew, kyndit bynriew ban jied ïa kane ka lynti ba ka Voice of the People Party ka la hikai, ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba bad ka lynti kaba hok bad kaba shisha kaban ai jingkyrmen ïa kane ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong nga ka jong phi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, sa shisien kynmaw, wat nym bakla lynti ha kane ka kynti kaba mynta. Jied da ka jingsngewthuh, da ka jinglaitluid ka jong phi. Jied da ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha ba ka Voice of the People Party ka la hikai. Lem, pyrkhat lem na ka bynta ka khiah ka shon, na ka bynta ka jingeh jong ki para marjan ki jong phi, ki para shnong, ki para thaw ki jong phi, ki para doh, ki para snam ki jong phi. Pyrkhat lem na ka bynta kata, wat nym sngew shngaiñ tang ha ka jingdep jingbiang ka jong phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Kynmaw lada ma phi bad ka ïing ka sem jong phi, phi bit phi biang katno katno ruh, lada ka jaitbynriew ka ngam, lada ka jylla jong ngi ka ngam, kynmaw ba ka ïing jong phi, ka shnong jong phi ruh kam ngam lang, kam don lad ban lait na kata ka jingma kaba ap. Namar kata ka daw, ko ki paidbah ba ïeit jong nga, wat nym die tad ïa lade na ka bynta ka jingmyntoi jong phi shimet. Lada phi jied da kata ka lynti kaba kynriang ha kaba sdang, kynmaw kaba kut ruh kan long kaba kynriang. Phi la jied da kaba kynriang, kaba kut ruh kan long kaba kynriang. Kam don da kawei pat ka lynti kaba bha, lada phi la jied da ka lynti kaba ym dei ha kaba sdang. Ko ki paidbah briew jong nga, namar kata wat nym die tad ïa lade na ka bynta ka jingmyntoi jong phi shimet. Lada phi la die tad ïa lade na ka bynta ka jingmyntoi jong phi shimet shi khyllipmat, phi la die tad ïa ka lawei kaba shngaiñ ka jong ki khun ki barit ki jong nga ki jong phi. Ko ki paidbah briew jong nga, ale ngin ïasnoh kti lang ryngkat bad ngi kum ka Voice of the People Party ba ngin pynim pat, ba ngin pynbha pat, bad ba ngin pynkylla bor ïa kane ka ri, ka jylla kaba ïeit jong ngi kaba la duh jingkyrmen sha ka lawei kaba shngaiñ, kaba don jingkyrmen jong ki khun hep ki barit ki jong nga ki jong phi. Ko ki paidbah briew, shuwa ba ngan shong nga kwah ban kyntu ïa phi ha kane ka taïew, ha ka sngi Thohdieng ka 20 tarik. Mynta ka taïew kynmaw, ngin ïa mih paidbah na la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngin ïa wer lem, ngin ïa rah lem ïa kane ka khubor, ngin ïa wer lem ïa ki paralok ki parajor kiba ha ïing ha sem jong ngi, kiba don ha ki jaka trei sha jngai, kiba don ha ki jingpule sha jngai, ba kin wan khnang sha ki shnong ban pyndep ïa ka hok, ban thep ïa ka vote. Kane ka dei ka kam kaba donkam, kane ka dei ka kam kaba shisha. Ka ïap ka im jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jylla jong ngi ka shong beit ha ki kti bad ha ka rai ka jong nga ka jong phi kum ki paidbah nongshong shnong. Namar kata ka daw wat nym pynlehnoh ïa kane ka kabu ba U Blei u dang ai ïa ngi kum ka jylla ba ngin lait im. Ko ki paidbah briew jong nga, ngin pyndep ïa ka hok ban thep ïa ka vote ka jong ngi. U MP uba phi la jied, phi la pynjop don burom. Ai ruh ka jingshaniah ha kane ka kynti kaba mynta. Ngan nud ban ong ha khmat jong phi, kumba phim shym la babe, phim shym la babe ba phi la jied ïa u MP. Kumjuh ruh ha kane ka por, lada phi ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, ngan nud ban ong ha khmat jong phi ba da lei lei ruh em, phin nym babe, ngin nym jngai na phi, ngin nym shukor ïa phi, ngin nym thok ïa phi, ngin nym ïehnoh ïa phi, bad ngin nym die tad ruh ïa phi na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi shimet. Ko ki paidbah briew jong nga, kynmaw, ha ka 20 tarik ngin mih paidbah na ki jong ki ïing ki sem jong ngi ba ngin shon ïa ka shap ha ka dur ka jong u Prah. Kan long ka jingkyrkhu bad kan long ka jingshngaiñ ïa ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei. Khublei shibun ïa phi kum ki paidbah nongshong shnong. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. U Blei un ai ka jingstad ka jingpynshai ïa phi. Kumno ba phin jied ïa kita ki nongmihkhmat ki jong phi kiba long ki nongsynshar kiba hok, kiba long ki shakri kiba hok, kiba long ki nongïalam kiba shlur ban ïalam ïa ka thma ka jong u paidbah nangne shakhmat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi. O Prah! O Prah!